uway no samla katem Bhoi samla Albert maring na kasnong umdam dumu ulami syakman ban pau jing Sngewkhia ka belawan ra ka huri hura ka jing Iabeiñ Iakhoh tang na ka daw election MDC pasatang de kisngi pa ba ka rilom khasi janja kin sa jet ikitu kinomi kman syaka yeng do bar tawan Haki JDC ba JDC ka ban salong hakarpoy tere gurampang arja apsan habakran menta kasi shikila patay kubor Samla Albert maring ulong bakum Samla ukwa ban pau patay ya ka jing Sngewkhia batang nakadaw ka election kimi ka jing kawang kati bat ka balaktaru ya ki long yeng long sem ka emlang ka salang bahaka ni ka jing Ialap election kimi tang ya ki jing Iabeiñ Iakhoh haka jaka banyak keren ya ka nongrim ulong ru ba udap shisha da ka mensim jong ka jing Sngewkhia habasaki haka ni ka jing Ialap election melajur kata ka jing kawang kati iway ka jing Iabeiñ Iakhoh bat kani kalakta yaki babon ki long yeng long sam ka syongsuk syongsan bakimi ki kenram tangna ka da ka election kum ki nong syongsnong ngihap ban snothu baka jing don election ban jit ikita ki nong mikman kalong bangihap banda bishar banya ban jit ikita ki nong yelam ki badan shisha ka jingkit kli bat ka basngau lingo pan batang nakadaw ka kamsan hima sima kalarung syayeng syasam ka emlang kasalang batru bat syaki balang ong usamla Albert maring bat benrap ru kum ki ba ngihap ban snothu batang nakadaw election kamday ban kata ya ka longyeng long sem ka balang pat ya ka emlang kasalang hakaba ladami tang ki jing Iabeiñ Iakhoh ni ka jing kawang kati ka kata ya ka syongsuk syongsan ki ba ula benram namar kata kum uway no Samla na kadong Bhoi Samla Albert maring ula kerpat nadu ki political party paper ki kertong bat kinong yelam bakim day banwan ra politik ha ke emlang ka salang da ka jing Iabeiñ Iakhoh ni ka jing kawang kati ha kapor ba Ialap election namar ka ni ka kata shisha ya ka syongsuk syongsan ki ba bat kum Samla ula kenturu balada ngijit ya kita kinong mikmat ngidei banjit da ka jing start pat ru ban pelong bakane election jit nong mikmat syaki JDC bat JDC kadei ban long ka biyat bet yat renti khnang makanum kata ya ka emlang ka salang hibaro ka way ula benram kum way nagi Samla jong kadong katanya Bhoi kwa bengkeren ha kana kapor habai dei bat ka politik ka kam Ialap election hai kwa kini kisni ka la rung kata ka jing sngo politik ba ngi kum ki ba kala mi kata ka jing ya buat politik hadu bakala wanra ka kenram hadu kilong ying kilong sam hadu ki kampur kamjat ki kam snong kam thau hadu ki kam balang bat kumju haka imlang kasalang hadu bangim nang su ban pen yapar kat hakano ka kam kalami bat kata ka jing ya sngo parti ka jing sngo politik handrai haka bakut hi uno bajob kum unong mi khmat ka thong kalong ban sakri ya ki ba hakano ka rukom ka benta na ka benta ka jing biet jing biang jong ki ba nong song song bat mangi kum ki ba ngihap ban ya trei ka ba ngihap ban ya imlang kum kawai ka kenhun hapu ka imlang salang la ka dei haka kam snang kam thau haka imlang salang haka kam balang bat kum tar bat ka jing kentu kalong bangin long ki bajajai bangin kiar na kita kijing ya kawang kti kijing ya Iabeiñ parti kijing kentho persya iway pat khanang bakan namdon kano ka jing huri hura bakan nami kano ka jing ya snam ka jing sungsi ha hapua ka imlang ka salang jungi kamtam ha kana ka par election tang kini kintin kublai chibun